unong ruai ubapanam jong keri khasi urwai kumni tre chitom bupei remei sa jiali kikan kani ke jingruai ga don ye ga parsi ga khrauba halor jong ga ke jingjia balai ha ka pratrik jomrai Desember josnam ar hajar pusan ka we ni gi lat pathai kubor jong ga jalami klia kata uti sewan kala don ke jingtho ka baong kumni suba yap laingut batwa ka pardoyong hathangsko betha ka sorkar ye ki bor district ban pensisha haden arbanai kata ka bor district kabla betha ru de ki bor sorkar ha ka pratrik Desember ar hajar arfosan kam syam lapoi sha e ruam hanrei de tat ha ka santrik jong metawnai February ar hajar ponriu bakila don hadukumba ar pho nyongudi e ki bru ki bala yap hapo jong ka thangsko East Giant Hill district naga jingthai jong ki dynamite hapo jong ka kram doyong kabla penlong ye ki tei ki minsimbru ba kenyap ha ka ba ki dang donru naga lang jong ka tanat blai im jong ka jela ba jongguri ki dang penlong ye ka jingthwat hapo jong ka tei ka chaka kamat ti doyong be any hapo jong ka jela megalia ka dei ka mat kabla jue kran man la usnam ka jingkular ban maham jong ka sorkar jela megalia ye ka jingti doyong be any hapo jong ka jela megalia kala kelalong tanggata ka jing yakran ban supla jenhau ka jing yap jong ki bru ki bala ti dewyong ba an ki bala jian ka por se ka por hanrei dala de hi ka sorkar kala persang ban buri yakini ki jing sisa baro ban tipi ki jing sisa tong ni phai khindiat saphang juki kattu ka ne ki record ha ka ba ka sorkar megalia kala kran aa yakini ka kamti dewyong ba an hapo jong ka jela megalia sakram dewyong subayap unong bala ka mulang Pak Tokit UDC juga East Giant Hill District Hau Magistrate Shillong Mil haga Shiphoturik Januari ar hajar arpusau Klat nrungut ki nongti dewyong ha East Giant Hill District T7 haga arpu arturik Januari ar hajar arpuai Syatap im khat laingut ki nongbela hapo kram ha East Giant Hill District T7 khat sauturik Desember ar hajar khat pra dang peteng ban wat ye ki nongbela ti dewyong ba syatap ha East Giant Hill District T7 siturik jibnai Jun ar hajar arpuai dawa ga BJP ban kam ye ki brug bela don kti hagi kam khaitu ye udewyong kentup ye ujim sangma PCN khatwei terik Oktober ar hajar arpo ra ki pulit ye ki khat nyungut ban tokit halor juga jingyap juga hinrungut hakram doyong T7 ar pulai terik Januari ar hajar arhuai badbun gi wei pai ki jingja hagi kam khai be anyu doyong hageleng saudong jongka jela megalia yaga ba sorkar jela kamla asatia banle ea hadu mentah niken mau hagai khat santurik jomrai September jusnam ar hajar afar uchib ni star juga jela u konrad ke sangma la ongba on pentikna u konrad sangma ban khang ye ka jingti barsalan be anyu doyong hagai khat santurik jomrai mat jusnam ar hajar phuwei MLA juga West Jelong hagi tu por udeu ba Mahendra Rapsang ulara ia ke jingli shapo juga jingdorbar assembly halor juga jingti bat salan be anyu doyong haga jela hadin baga NGT gala yok ban khangno ia ke kamti doyong hapo juga jela megalia nadu usnam ar hajar khatsau hanrei ne galang jo chief minister juga jelau konrad ke sangma ula kubur ba kiladon hadukumba ars pa san potuli e ki kam khai doyong be an haga ba khandai phusan ngut ki bru kila syakam barbala pengat ru ye ki hagi kendon ki ba harengkat bat ke kuna ka jingti doyong be an hapo juga jela megalia kala poiru syaka yingdo ba parliament lok sabha bat raja sabha jogru india haga arpun yuturik jumra September jusnam ar hajar phuwei Rakesh Sinha u MP jong ke Raja Sabha hawa upoi hapo juga wiki snong ba ponam hapo juga jela megalia berkata gade ke snong kongtong ulo ong bola kran hadu kumba sauseni e ya ke kamti de yong be an hapo jong ke jela megalia haga lai tarik jomna April jusnam ar hajar husan u MP juga Shillong u Dr. Ricky Ejesenggon ula penpau Parliament Lok Sabha baga don ke jingkhai be an yu de yong hapo jong ke jela megalia dagita ki bru ki bedon hagabor lani ki high level kumta kumnong dang ongshu halor jong gerekaman hatu ke ne ke jingjia baro ka de shisaba ka sorkar jela kamtip aa baga don kata ka jingti bat ka jingsalan be an ye udoyong hakeleng saudong jong ke jela megalia hatu ke ne ke jingti doyong be an ka don tang hapo jong ka janti hil ne kadon hakeleng saudong jong ke jela megalia
Haga peraturik jumlah Julai Jusnam R1000 pulai ke Jingbishar High Court kala ai ke hukum ban pen prano ki cook factory be an haga leng saudong jong ke jela Meghalaya. Haga nyoturik jumlah Jun Jusnam R1000 R nagalang jo chief minister jo ke jela Konrad ke sang mau lo ongba ladap ban khanglut ki factory ki be an bat kentre kam tang ki tu ki byang ki kot ki sla ki jong ki ngim tipsu kita ki cook factory ki byang ki kot ki sla na ki yo yu do yong ban thang hatu kin kit ya uto do yong nabar jong ke jela ban penrung hapo jong kita ki factory ki bla itu de ke sarkar jela kumta ga ni ka jing khai be an yu do yong hapo jong ka jela Meghalaya ka don ka jing ka no ba kala don ka jede da ki brew ki ba don ha ga bor ngim tip la ga dei ni ga like kata hanre ka don pat ka jing ka no jong ki ba bun ki ba kum kata kumbala penpau du MP jo ke Shillong seat u Dr. Ricky Ejizengkon hapo jong ke ying dorbar parlimen lok sabha jong ke India haga laitrik jom lai April josnam R1000 husan baga don ke jing khai be anyu do yong dagi tiki bru ke don haga bor lane kita ki high level haba kumne manu banya kendu jeng lada jia ki jingja ke basnusi kum baga jia menta hapo jong ke tangsko kawe ni ki jingrwai ke ponam jong ukai toro bukan sai tam jong ri khasi ke baong treshi tom bu phaire mai sa jele ki khan kane kalalong be thik ba treshi tom ki rit ki ria hadu bande kendu ye ka jing yapru hanre ki ba yo nong khambun hangni ki de ki khun sim ki khun patsha ki ba shong ha ki jing pakidulan ki ba shong ha ki shuki ki ba jam bat ki ba shong ru ha ki kali ki ba ramdar hanrei ki ban long ki lang knya pat ki de ki kup silang ki sam silang bapli ki ba yam snosi ki de ki ba rit ki ba ria bat ha ka bakadu ki shyo tang ye ka compensation ka balong silak lane arlak dengka bat tang gata kala kut ye ki bapli ngim la shu ban weng ye ka kam khai be an ye do yong hapo jong ka jela Meghalaya lanu ru ka wei ka sarkar ka laban keno ye ka wei pat wei u minister u laban keno ye wei pat wei u officer u laban keno ye wei pat bat kumta teter kane kan omkut lanu ru kumta ngi laban ong hangne ba ka jingja juga kam ti de yong be an hapo juga jela Meghalaya ka na marba ki paiba juga jela Meghalaya ki mat ye ka jingduk bade ka jinggerdu ka kraw bha namar jong ka jingbombyang ki kam khai pateng lane ki nugru ki kam ki bala ban aye ka jingim ka jongki ka baman la kasngi kumta haba ki don ki nong ai kam ai jam kim sa leshu wat ban khindu wat yala ka jong ka jingimru tang baken yo ye ka bam bat ki wei pat ki jingdon kam hapo jong ka jingisam ban weng ye kedi kecing kadai tat lada kan wan de ke wipat ke sarkar ka banut ban troi hok ban kendang na phang ya baro kini kam khi be an ki ba don hapo jongka jela Meghalaya lim kumta ngin om la shu ban weng ye kedi kecing nang ni sakmat ayu phis ngau halor jo kedi kamat la hatu kani ke jing yap jongki min simbru ki ba koridor kan kut no tang mentani kandang yai peteng nang ni sakmat snobha sakuman kublai shibun tat hadu ikendu haga wipat ke video